Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Haka live ho trik naitung arhaja arpoar ka party UDP jong karani kor constituency ka badai jong kisamla kalayo ban pentama yekinong kitkam na ka benta usnem arhaja arpolai hadu usnem arhaja arpunreu ban penskem shushu ya ka jingtrai kam jong ka ka party ya ka ni ka jingyalang layo ban penlong hapo ka dorbar hall ka badon hapo ka shinong rangtong sa West Kathil district bad haka ni ka sngi ka jingjit yekinong kitkam jong kisamla kalalong ka bajob bad layo ru ya baro kijaka nakabenta kinongkit kam kibalalong kumba arp nyongut kinongkit kam katba yo sekretari lajet yo ba Michael Martong bat en sayo ban pens campat hakaway ke jingyalang kaban sawan kumba kilap tha bat ngangai scam hadian kini kasi bangi layo kinongkit kam kibapura bandai ngilap pai siapo snong na kalian kejopi pinya simlem ya kecingkit kli kum kinong ilam kum kinong trei joka party wala klemjet wala pimdei kita kinong ilam kiba hakmat joka circle hendrei pidei kinong ilam hapo ka konsorsi pidei kinong ilam jok kisamla hapo ka konsorsi hapo kisnong kitau hapo ka son hi bro kawe tisem ya kecingkit kli hadirin ba pilalik pai ne ba shong lam bat ki para samla yamir jimut lam bat ki nong kitkam napo kiramba parents body jungi ba phom lam kistu kison ki bang bat de phom ki unit ki ba gi padap namba ginlang la susu ban pentelun ban trei pha ya kakam hapo ka son hapo ka unit hapo ka circle hi paro kawe namar ngi suthu ba tang kini ki nong kit kam lese khlanda shim patalam mapi kalong ka bae banyatrei hapo ka constituency paro kawe hendrei lengba ka jing shim kitli ka jing shim ya ka jing kitli ki jopi ba ka party ka jungi ba nadu kiramba kilong kami kisamla kalalong kapasyit kapasingan kalalong kapa la penkre habayadai bat kajing organize bat kajing perklan ya kapati hapo ka konsorsi hi baro kawe ya ke kijingya yanti kijungi bat nga thrai bat nga ngai ba kane ka jingya yanti kijungi kamdei ka ba ni hikai bakla ya ki paiba nila hikai ya yanti ka babha nila persang banwara ya ka development hapo ka konstruksi hi baro kawe lengba ka jingtrei lang ka jopi ka jing ai jingmut ki jopi shibon ki ba ngilale bat ngangai POE ya kata ke ka ba ngilale hapo ka konstruksi hi baro kawe ngila persang banwara ya ka development baper habayadei berkanti sengkin habayadei berkombang mungti habayadei berkayeng school habayadei berkumno penyerap ya kilongin kibaduk kibasuk ha kapor kapalengkot ka sausnem ka jingya enti ha ka jinglong jingman joko puthai arsnem ka ba ngisulat dodok ka jingdon joko deka corona ka ba ngimla bantrei kamha ngimnya banyai pha hendrei kumba ngajukran hakapor bangalai je kendu ya ki nongchong hapo ka konstruksi hi baro kawe ngaju ong kami ketika ketin
badai tang mapi kibatip ya ke keba milale hapo ka konsumsi hi baro kawe ngam pa tam kisnong kaba ngila syai haba bubun ba kiliang ki por kisnem ki paladep tinggal ngaji ong yang kena ketin ba nyim pala lese belelut baru kijunun kam ha kapor kapalan kon hendrai ngaji ong yang kena ketin nyim dai bendu jingkermen ba kapor na kamta kajungi ya ka jingtham bat ya ka jingpos niu kajungi kasa urlong ha kawai kasmi ba ki samla kilong kilawe jong kisnong kitau jong kakur kacai jong ka konsumsi bat kecela kari bro kawai check your snow ba ni ong ba ki samla kidai kilawe jong kapateng ha kano kalian but ngayo i ba kane ka chik shimanta ke jungi ki samla ya ka politics kamdei ka jingelam ka babakla kamdei ka jingelam ka basniu kadai kalenti ka babha lada ni donsha kata kamansim bentrai na kamta kalawe jong ka konsumsi kalawe jong ka jelahi barok kawe respond all whatever you have any problem in your organization. So my advice is that please start that so many words we can say that to take off the challenge of our constituency. First we have to choose the youth. Mentang haban pe menta pe haba ngiong ba pe kisamla suk ban kem mo haka por election wa kisamla suk ban kem kenang ba tanglayo kisamla layo de menta ngingi layo ya kisamla jong constituency kibakan saita mo kicing jangan ban nganga asu ajeng mo ye piba snoba ship ya kicing kli mapi ban yare kicing trekam haki sunal unit kenang ba kisunal unit kicim kicing kia hapo organisasi joki siam kecil betip siam ki phone number jom ki sunal unit kenang bak ilaban advice ki sunal unit lane join lang bak ki sunal unit akono kono kapor baki don ka meeting haki sun joki. So please take active, and if any meeting, any sunal meeting, youth sunal meeting in your area, kindly take part. You being the leader of the circle, so please take part so that the meeting of the Sunal unit also will be well organized and active. So those who are from border area, any meeting in the Sunal unit, you being the leader of the circle, please be active and take part with them. So on the offline also, nangne apo hangne ajrong ru kanma wah hiki leader joka circle lada don kono ka meeting jonki sunal unit jonka youth snobha pi de benwan mapi ki badai jonki circle pensingan pensongset dakawa piniawan lang wat niru lagi ni osngau miwan de pilele ki leader para sabla lada organize nang sakman ki badai na kono ki area snobha kito ki area ki sim ya ke jingkit kli ki badai na kono ki area snobha kito ki area ki sim ya ke jingkit kli kenamba pi bin don kadang to kum kilida joka circle kalong kapa singai kata kedai kawai ka jingai jumut jonga ti hakane ka por ngam ajimut pun masu ajimut takatahi ba kan mau ba mentang la kre na ka bangta ka election kadang baki brio jungi kindong ngo
Kenapa ki samla jungi ki nomngok haki weipat ki chik shoy